Bah Hep. U Bah Elias Kharbihkhiew, 54 snem ka rta. U dei u khun jong u Bah T Mawthoh bad i Kong P Kharbihkhiew, kiba la khlad noh. Ka shnong trai jong u ka dei na Mawlyngad, kaba u ïashong ïasah ryngkat ka kurim ka Kong R Kharmalki bad arngut ki khun. U dei u briew ba trei shitom naduh ba dang khynnah, uba minot bad ba stad, ha kaba u la pyndep ïa ka kyrdan pule BSc na Saint Anthony's College Shillong ha u snem 1993. Hadien ka jingpule jong u ban ïoh kyrshan ïa lade bad ka ïing ka sem, u la rung noh sha ka kam hikai ha ka skul Green Hills Higher Secondary School, Sohryngkham, naduh u snem 1993 haduh u snem 2013, kaba la long 20 snem kynthih kum u nonghikai ïa ka subject Science bad Maths. Hadien kane u sdang ban bteng noh da ki kam lajong haduh mynta. U dei ruh u briew ba ki paidbah ki ithuh bha, khamtam ha ka shnong ka thaiñ, lyngba ka jingnoh synñiang jong u ban tynrong lang ïa ka kam shnong kum u sordar ka shnong Mawlyngad naduh u snem 2002 haduh u snem 2025. Hadien ba nga la ïadei kam bad ki paidbah bun bun snem, bad nga shu pyrkhat ba lano ka por, ha kano ka sngi ngan ïoh ka lad ba ngan mih shakhmat ban ïoh shakri lem ïa ki paidbah ha kata ka, ha ka rukom long kaba kham heh kham bun baroh. Namar ba kum u sordar jong ka shnong Mawlyngad, ngi don tang kumba 2000 tam ïa ki ngut ki briew, kaba ong tang khyndiat ngut ïa, tang kumba 400 tam ïa ki ïing. Te kumta kane ka mynsiem ban shakri paidbah ka la rung ha nga, bad ta ka daw nga ïeh noh ïa kane ka kam shnong ka jong nga bad nga mih shakhmat, namar ba nga sngewtynnat ban don barabor bad ki paidbah, khamtam ïa bad ki baduk, kiba rangli, kiba shem kano kano ka jingïa ha ka jingim ka jong ki. Ta ka daw nga shem ha lade ba ngam lah re ban shu peit la ka jong ka khmat, ba nga pyrkhat, ba nga duwai ïa U Blei ba lada ki paidbah ki ibit ïa nga ban jied kum uta u MDC ha kane ka election, ka bynta ka por jong ka jingim ka jong nga kan long beit shisha na ka bynta jong ki paidbah, jong ki nongshong shnong. Lyngba ka jingtrei ïa ka kam shnong, une u rangbah u rai ban ai ka jingshakri sa da kawei ka rukom ïa ki paidbah, da kaba ïasoh noh sha ka jylli saiñ hima sima, kaba u la angnud u la slem bha bad pyrshang katto katne sien ban ïoh ïa ka tiket na ka bynta ban ïakhun ïa ka election. Hynrei ka lynti kam shah ïa u bad u hun ka mynsiem. Ka jingthmu babha bad angnud kam shym la duh noh ha u. Dei tad ha ka 20 tarik u bnai December 2024, ka lynti ka la plie ïa u ha kaba u la ïoh ïa ka tiket na ka party NPP, kaba la pynbna ïa u kum kyrtong da ki nongïalam ba ha khmat ka party NPP na ka bynta ban ïakhun ïa ka MDC election jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ka ban long mynta u snem 2025. Ha kaba sdang nga la pyrkhat ba ngan ïaleh ïa kane ka election na ban shu ïaleh independent. Ka mut ban shu ïaleh, ym ban shim bynta, ym ban pan tiket na kano kano ka seng political party. Te hynrei hadien ba nga la peit bad examine bha ïa baroh khoit ki political party kiba don hapoh ka state ka jong ngi, nga shem ba kane ka seng National People's Party kaba ngi khot ka NPP, nga shem ba kane ka seng NPP kaba bat ïa ka sorkar jylla jong ngi mynta, bad ha kajuh ka por kaba bat ïa ka EC hapoh District Council, nga i ba ka la leh shibun ki kam. Khamtam ïa, nga i ba lada ïa compare, lada ïa nuchor bad kane kaba shem shuwa, 72 snem shuwa hadien ba la ïoh ïa ka District Council, nga i ba ka bill kaba ma ki ki shna, kaba ka EC barim ka shna, ngim kynmaw shuh, ka EC kaba ïalam da kiwei kiwei ki seng, nga i ba ka shu sahkut beit kumto, kam lah ruh ban ïaid shakhmat. Te hynrei hapoh kane ka jingïalam jong ka EC kaba mynta, hapoh ka jingïalam jong ka NPP bad ka sorkar ruh kaba dei ka NPP, nga i ba baroh khoit ki bill kiba ma ki ki shna, khamtam ïa da ka jingtrei shitom jong i minister, i Sir Prestone, ka Minister jong ka DCA, jong ka District Council Affair. Ngi ïohi ba kaei kaei kaba ka EC ka shna ïa ki aiñ ki kyndon kaba ïadei bad pynniah ban pynsah ïa ka riti ka dustur ïa ka khyndew ka shyiap jong ka ri ba ïeit ka jong ngi, kaba hap ha kata ka Sixth Schedule, mo, kaba dei ka bynta jong ka District Council, kaba don hapoh ka Constitution jong ka ri India, kaba me la ithuh kyrpang ïa, kaba la buh ïa ka jaitbynriew khuslai ka jong ngi hapoh kata ka jingïada hapoh ka Constitution jong ka ri India. Te ngi ïohi ba kine ki aiñ ki bill kiba don hapoh ka Sixth Schedule, lada ngim ïoh re ïa ka EC kaba khlaiñ, kaba stad, bad kaba shemphang, bad kaba nud, bad kaba don jingïadei bad ki minister bad ka sorkar, te kata ka mut kine ki aiñ baroh khoit ngi ïohi ba ki shu sahkut lut. Ngi ïohi ba kine ki aiñ baroh khoit ki kyndon lane kita ka jingpynkup bor, ban ai bor shuh shuh ïa ki rangbah shnong, ban ai bor ïa ki dorbar dong, ki dorbar shnong, ki dorbar kul, ki dorbar raid, ki dorbar hima, ki siang samla, ki siang longkmie. Ngi ïohi ba kane ka sorkar, kane ka EC ryngkat bad ka sorkar jong ngi ka la leh shisha kaei kaei kaba donkam tam. Namar ba kata ka jinglong rit paid ka jong ngi, ka mut ngi la don ha ka jingker jingda kaba biang. U buh ka thong ba lada ki paidbah ki ai lad ïa u, kaba nyngkong duh un don bad ki rit ki ria na bynta ki baduk ba kyrduh, khamtam ha ka pang ka shitom, lada dei ha ka miet ne ka ïong, ban pynneh pynsah, ban pynkhlaiñ ïa ka riti dustur, ban wanrah shuh shuh ïa ki aiñ kiba khlaiñ, ka rukom bat ïa ka khyndew ka shyiap, ki khlaw ki btap. Nangta u angnud ruh ban ïarap bha ïa ki nongrep, namar ka thaiñ kaba u sah ba bun kiba im jakpoh dei da ka rep ka riang. Nangta ka pule puthi ha ka thaiñ ban ïarap tynruh bad pynsting ïa ka jingeh ki nonghikai. Ka jingai bor shuh shuh ïa ki dorbar shnong bad ka jingïaleh ban pynïoh noh da ka jingsiew barit ïa ki rangbah shnong, sekretari shnong. Nangta u angnud ruh ban pynïoh ïa ki jaka lehkai kiba biang na ka bynta ki khynnah ka thaiñ bad kiwei kiwei de. Ka thong kaba nyngkong ïa ka jong nga ka long ba, kaba nyngkong hi ka long ba ngin pynniah pynsah beit ïa ki riti ki dustur ka jong ngi, ka tip kur ka tip kha ka jong ngi, bad ban pynniah pynsah ïa ki aiñ jong ka khyndew ka shyiap, kaba dei ki, ka mut kaba dei ka, namar ba ha ri Khasi ka jong ngi ki don shibun ki rukom long jong ka khyndew ka shyiap, kaba dei, ka dei jong ki briew shimiat, ka nongkyntei shimiat, hynrei ki don ki khyndew jong ka raid, ki don ki khyndew jong ka hima, ki don ki, ha kaba kine ki baroh khoit, ka mut ki dei ban niah ban sah beit kumba ka dei ban long naduh mynshuwa haduh mynta. Bad kaba ar ka long ba lada nga shah jied kum uta u MDC, lada ki paidbah jong Sohryngkham constituency ki jied ïa nga ban long kum MDC, ngin nang pynskhem shuh shuh bad ngin nang ai bor shuh shuh ïa kine ki dorbar shnong, kaba ha ka jingpyrkhat ka jong nga ka long ba la i donkam ïa ki rangbah shnong baroh khoit ba kin ïoh noh ïa, lah ban ong ba kin ïoh noh malu mala ka jingsew lane kata ka tulop lane ka honorarium kaba na ka liang jong ka sorkar ki dei ban leh ïa ki rangbah shnong. Namar ba kumba long mynta, ngi ïohi ba kane ka kam jong rangbah shnong ka la dei ka kam kaba khie bha. Ba bilia kiwei pa kiwei ki department bapher bapher jong ka sorkar, barabor hi ka mut kano kano ka kam shuwa ba kin leh, ki pan jingbit shane, ki wan ban ïakynduh shuwa ïa ki rangbah shnong, teng teng ki phah ïa ki rangbah shnong ban leh. Hynrei ki rangbah shnong barabor hi ka mut ki shu pynlut na ka met la jong ban leh ban shim bynta ha ki jingïalang bapher bapher. Hadien nangta ban pynlut por ruh ban shakri ïa ki paidbah nongshong shnong, khlem don kano kano ka jingsew. Ta ka daw lada nga nga long MDC, ngan trei shitom, ngan wanrah kata ka aiñ hapoh District Council ba ngi dei ban don ka jingsew kaba malu mala ïa ki rangbah shnong. Lada ngi peit ïa kaei kaba jia hapoh Ïewduh, kaba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka District Council, khamtam haba ïadei bad ki nongrep ka jong ngi, ka long ba ka District Council ka hap ban peit bniah, ban wanrah ïa ki aiñ ki kyndon kiban ym ktah ïa ki nongrep, ki nongkyndong ki jong ngi. Te ha kaba ïadei bad ki kam jong nga bad ka constituency, kumba baroh khoit phi tip, nga ïaleh na ka National People's Party. Bad ka National People's Party ka dei ka party kaba pynïaid ïa ka sorkar jylla ka jong ngi. Bad lada nga jop khlem pep ki development bapher bapher kaba nga kum MDC ngan hap ban trei shitom ban wanrah sha constituency ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ki jingmyntoi bapher bapher kiba ïadei bad ki longïing longsem kiba don, ki longïing longsem kiba duk, kiba don hapoh constituency ki jong ngi. Bad ki samla ki jong ngi kiba khlem kam khlem jam hapoh constituency jong ngi ba ngin thaw ki lad ki lynti. Ngan ïasaid leh kyrpad ïa ki minister kiba bat ha ki department bapher bapher ba kin lah ban wanrah ïa ki project lane ki jingmyntoi kiban kyntu ïa ki khon samla jong ngi, khamtam eh ha ka ïoh kam ïoh jam na ka bynta jong ki samla. Ho ka long kaba eh ban ai kam ai jam ïa ki samla, ïa ki samla jong ngi ba la nang la start ha kane ka juk ba mynta. Hynrei ka long ba lada ngi ïa don lang bad ka sorkar pat, ngin ïa peit lang ba ngin wanrah ïa ki project kiba biang ban kyntu ïa ki khon samla ha kane ka constituency ka jong ngi. Na ka liang jong nga, ki dang, ngi don shibun kiei kiei kiba ngi, kum ka jingkyrpad ïa ki nongshong shnong jong ka Hynriew Sohryngkham constituency ka long ba ha kane ka jingjied ïa ki MDC ha kane ka sien kaba mynta, ngi donkam da shisha ban jied ïa ki briew mo kiba la nang la start kaba nyngkong. Bad ha kane ka juk kaba mynta, mano ba la nang la start, ka mut na ka liang jong nga sngew ba ngin peit shisha ïa ki briew la kumno kumno mo, kumba long mynta, ba ki briew ba la nang la start ka mut ki dei ban dep ha ïa ka decree. Nga ngan ym ïeh re ki. Ngan ïai don ryngkat lem bad ki ha la ka jong ka bor kaba rit katba lah. Ngin ïa don, ngin ïa kit lang ïa ka khih ka shon jong kine kiba duk, kiba pang ba shitom. Lada nga jop ïa kane ka MDC election, nga ngan ym ïeh ïa ki paidbah, khamtam ïa kiba donkam ïa nga. Lada ka dei ka por miet, ka por ïong, lane ha kano kano ka por, nga long beit briew ba la khreh na ka bynta ba ngin ïa shah lang ïa ka jingeh kaba ma ki ki don. Nga la sngewthuh ïa ka jingeh jong ki nonghikai kaba ma ki ki ïoh mad. Lada nga jop ïa kane ka election, ngan kyrpad ïa ka sorkar ban thaw ki lad ki lynti kumno ban pynsting ïa kane ka jingeh kaba ma ki ki ïakynduh. Bad sa kawei ruh, ngan kyrpad ïa ka sorkar na ka bynta ban wanrah noh ïa ka Government College hapoh ka thaiñ ka jong ngi, hapoh constituency ka jong ngi. Namar ba kumba ngi tip ba ki nongshong shnong ba bun jong kane ka thaiñ ki dei ki briew kiba duna ha ka ïoh ka kot. Paidbah ba ïeit jong ka Sohryngkham, jong ka Hynriew Sohryngkham constituency, da kaba sngewrit nga wan ban kyrpad ïa phi sha ba phin sngewbha ban kyrshan lem ïa nga ha kane ka election MDC. Bad nga kular ba lada nga jop ïa kane ka election, ngan sa pyni ïa phi sha da ki kam babha jong nga.